Ka jingpule na ka shithi u Paulus buku cha ki Kristan ha Ephesus kala nong ka basaw kad khod iway hadu hinyo bad khad way hadu khad lai. Ngapan ilam yapi ti kum u koy di na ka benta u try ban im ka jing im ka baya dur bad ka jing khod ka ba phi la yop diang da ka jing sngo red ba janai ka jing jam nut bad ka jing yai sha da ka baya ket mar ka liang ha ka jing yi. Do ye le kat bala bandri ya ka jinglong ka way ka ba binshat nong rim ha u min siam bad ya ka jing sup kum ka bor ka ba te lang. Don tang ka way ka men bad way u min siam thi kum ba don tang ka way ka jing kar men bala ai ha phi baro da ka jing khot ye phi. Don way u try ka way ka jingen ka way ka baptisma way u Blei bad u pa jungi baro. Ubalong halor baro, ubatrailing ba baro, bad ubadon habaro. Uway pa way nangi, ulayo priyang kasap pagkarpang na uglay, kumba la ibed u Chris. Day mo ubala ay ki apostol, kinong yathu lupa, kinong yalab gospel, kinong sharay bad kinong hikay, kum ki shakri ya ki ryungen, bantay ya kamet u Chris. Hadu ba ngin takala long shitali ka way ha ka jinget bad ha ka jingtep ya ukhun uglay bad ngin da long rang ba thikum ukresi ka ktien jong utray kasam khat khandai kad khod iway hadu saw kibneng kipen bana ya ka burom uglay bad ka sahit beneng ka pen I ya ka mati jungu ka way ka singi ka pen bana ha ka way pan ka way ka mir ka ai jing tip ha ka way pan om don jingkren om don ktien om yo sngo ya ka sur junki pen ban ka sur junki ka saphyang kaleng per the ban ki ktien junki shadu pakot per the shajrong ulasi ka ying jan na ka benta ka singi ka gospel kat kum u Matthew bukhud ka lanong ka bakhandai ka khod khandai hadu khat lai u Jisu ulateb ayu ki ya perkhat bat ulaong balei phia perkhat sniu kumne u Jisu ulami nangta bat kat ba unang ya ulayo I ya ubriu u bakarteng u Matthews ba u shong ha ka ying akrong musur jungu ulaong ha u tubut yanga u Matthews ulayeng John ula buot yu kad ba u Jisu udang shong bang haying ju u bun kinong krong khajna bad kinong pop kilawan ya shong lang bad u bad kisinran ju u ki Pharisi kila yu I yakane bad kila ong ha kisinran ju u Malaysia unong hikai jumpi u yabam lang bad kinong krong khajna bad kinong pom u Jisu ula yosno biak yeki bad ula pai ktien ki bokoit bakhya kim dan kam ya unong penkhya henry tang ki bapangken ki wat kamut ayu kani ka jintho ya ka jing it isin e ngakwa om ya ka jin knya da bangam shem lawan ban khot yaki bahong henry yaki papo ka gospel jong utray